U Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District, u Bah B S Sohliya, mynta ka sngi u la plie ïa ka jaka sah shipor kiba shah ktah ha ka jingmut jingpyrkhat ka Halfway Home for Rehabilitation of Person Living with Mental Illness, kaba don ha Sabah Muswang, West Jaintia Hills District, ïa kaba yn khmih bad peit da ka Society for Urban and Rural Empowerment, SURE, lyngba ka jingïarap pisa jong ka Directorate of Social Welfare jong ka sorkar jylla. Hashwa ban plie, la don ka jingïalang kaba lyngkot ha khrum jong katei ka building, ha ka jingdon lang naduh u kongsan Bah B S Sohliya, ka Kong C D Lyngwa, Director Social Welfare Department, Kong J Synnah, Director Social Welfare Officer, ka DSP, Kong W C Lyngdoh, u Secretary ka SURE, Ma H H Mohrmen, ka Doctor A N Paswet, ki nongtrei jong katei ka Halfway Home, bad kiwei de. Ka dei for rehabilitation of people living with mental illness. Kane ka dei ka home kaba ngi la tip, ka dei ka halfway home, means between ka institution and between the society. Namar kine ki patient ki dei kiba la long stable, la dep treatment na MIMHANS lane na Sankare, kin wan sah ha kane ka halfway home. Hadien ba ynda ki la sah ha kane ka halfway home, hashwa ba kin leit sha ki society jong ki, khnang ba kin tip ba ha kane ka home ngin treat ïa ki, ba kin long, ba kin sngew ba ka kum ka environmental kaba long ha ka society jong ngi hi. Te ha kane ka halfway home ngi don ki kynja long ki vocational training kiba ngi lah ban ai ïa ki patient, kata ka shong ha ki rukom ki patient, ha ki rukom ki jait ki jait ki patient kiba la long stable, ngi lah ban hikai ban shna jingshna lane ki don shibun ki jait. Te ngi don ruh ïa ki counselling, ki counsellor kiba dei ban peit ban ai counselling ïa ki patient. Bad kumjuh, kin don ruh ki doctor kiban visit ïa kane ka home ban ai ïa kine ki medication ïa ki. Te ha kane ka por, kum ban pynithuh ïa ki staff kiba trei ha kane ka home, ngi don 16 ngut ki staff, ngan pule ki kyrteng te sngewbha ban ïeng khnang ban ngin pynithuh ïa lade. Em, kato balei shong suk. Today phi shong namar ba i Doctor Synnah ki dei kiba la leit pule shabar MSW. Nangta dang shu ïeit ha kane Social Welfare Department. Ma Synrung, nga dang shu rung ar sngi lai sngi nga la leh ki study. Hynrei ngi lap ba khlem pat siew 5000 ngut, nga ong shaei ngin ïa poi lada dam dei hi U Blei uba bat uba kdup uba leh isynei ïa ngi. Mynnin nga shong ba ki khynnah kiba khlem ïoh tulop naduh February, nga shu peit ngan ang ki, ki naei ngin wan ki kru sa kiban hap siew 5000. Nga shu ong peit sniew phi jingitynnad ki bniat, da pynbiang ki bniat hap leit sha Guwahati 1 lak. I don paralok nga ba hap leh kidney 35 lak. Ki khmat da pynbiang katno ki rem, ngi riewspah noh na kata ka liang peit ba ngi ïoh ka jingsuk ruh, Nongtrai ruh. Nei kane ka jaka ba ngi sah ngi ïoh ka jingsuk ba ngi lah ban ïa shong kumne. And so today it's a people's power. It's a people's power and kane ka empowerment and ka jingdon jingïaseng ruh ka dei ka jingkyrkhu ba ngi dang shu dep shong meeting, ma Synjoy mynta hapoh social welfare ngi shong through Sir Batlang phi dei ban honour ïa, these should be our heroes. Balei kim dei ki heroes ki Shah Rukh ki, these people actually ki dei ban dei ki heroes ki jong ngi te namar they help to lift you up. And through Sir kane ka Aadhaar enrollment haduh ba Chief Secretary ruh u da ïaroh, u da ong hats off, napoh 9% i pynkiew shaduh katno percent shuh. And haduh 96%. Namar kine ki dei khynnah ICSE. So na kata ka board, ka education also plays a part. But then, kim pynpaw namar balei ïa ngi ong ïa kine ki school jong ngi. Ïa ngi pat ba ngi leit school ne, kine ki school jong ngi ba ngi leh kine ICSE board. Ngim dei tang ba ngi study, ngi leh ki project, da ngi dei ha ki school ngi leh ki paddy fields, ym dei tang kata ngi leit visit ïa ki old age homes, ym dei tang kata ngi tip mano ba pang, ngi leit visit ïa ki jails, ngi lum ki jaiñ ki nep ban ai ki baduk basuk. So schooling for us was like that. Mynta pat de nonghikai shu phah thied ka notes ba phin pass. Ban pass noh. That was a problem we had and we are doing this. 20 snem mynshuwa nga don hangne, we are dealing with juvenile, namar ki kpa ki riewspah palat to por coalfields. Shu ai pisa ki khynnah ki dih drugs. No government. Okay? Ki dih drugs and then we, ha ka court nga to por pat separate judiciary bad ka executive. Nga bun kam 506 IPC, intimidation, threatening, ïa ki kmie ki kpa, kpa la leit kamai, kmie shong ha ïing, leh trei, ïa khynnah bun pisa shu. And that was these drug infested. And now, mynshisngi ngi dang launch bad u CM ïa ka DREAM Mission, ka mut Drug Reduction and Elimination Action Mission kaba leh na social welfare, hynrei ka launch ka police department. So you're representing the police department and they're doing all these stuff. Training. Te kin long ka jingkyrkhu ïa ka society ban pyni ka nuksa pat de ba, hooid, ngi don ki mental illnesses tang ba We are still humans and we are still people and we can still do, in fact, many other things better than you, than normal people. Being filled with resolve now that nangne shakhmat office jong nga, bad ka social welfare, bad ki doctors ki dei, bad ka kam ngin ïa mih jingmut lang, ngin ïa kren bha, ngin sa ïa pyrkhat lang ban kumno ban pynbha ïa kane ka Halfway Home, ban ha kajuh ka por ba kan nang ïoh bor na ka sngi sha ka sngi, na ki sngi sha ki sngi, ki nongtrei ruh nang ïoh bor na ka sngi sha ki sngi ba ngim dei ban give up. Namar it'll be very challenging. Ïa kata nga ong kata, kan long kam dei kaba suk, kan don beit kine kitai kiba ngim poi pyrkhat, ngim poi pyrkhat mynta kiei ban long, kin don ki jingjia, kin don ki jingwan, kin don kine kitai, hynrei with resolve pat de ngi lah ban overcome all that. Ki la ïakren mynne, ki nongkren jong ngi mynne, naduh i doktor, na ka jingduh la buh jingduwai, i Reverend Laloo, ki dap da ka mynsiem ta. Hynrei kumno ban sustain pat de kato ka jingdap mynsiem jong ngi? Kumno ban sustain? Hynrei ïoh lah ban long mynta tang ba sngewdap ka program ngi nangtu pat de la pjah na mynsiem. Hynrei ym dei ngin ban long ta. Nga mih noh nangne, hooid, la dep ka jingïalang ïa ngi, la dep ka formalities, ngan ïaid noh sha kiwei ki kam dep office. Hynrei ki briew ba la ïa, kitu ba la ïeng mynne, ba la pyntu i kong, la ïeng. Ïa kitu kin don hangne, ba kane ka Halfway Home, ba ka Halfway Home, ka dei ban ïa, ka dei ban ïoh bor na ki sngi sha ki sngi, bad ngi khmih lynti, ba ka SURE, ba ka social welfare, bad ka office jong DC ruh ngin ïa nang lah ban pynkhia sha kiwei ki Halfway Homes ha kiwei pat de ki shnong, na bynta kane ka subject of mental illnesses in people. Ba ngi lah ban ai ki ka jingsumar, kin long, kin kylla pynban ki asset to society.